Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh ki khubor na ka jylla. Ha kawei ka jingjia accident kaba shyrkhei, kaba la wanrah ruh ka jingïam briew, khamtam ïa ki kmie ki kpa, hynñiew ngut ki khynnah skul ki la mynsaw jur, hadien ba kawei ka trok ka la leit ban tynrah ïa kawei ka bus skul katba dang shaw khynnah skul ha ka shnong Khatñiewmer ha Ri Bhoi District. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ong ba kane ka jingjia ka la jia hynne ka step ha ka por kumba 8 baje eiei, ha kaba katei ka bus jong ka skul Mount Zion Higher Secondary School, 15 Mer, Byrnihat, ka dang ap khynnah ha Khatñiewmer, hynrei kawei ka trok kit eit dewiong, kaba don ïa u number NL 01 AA 4672, ka leit ban tynrah beit nadien katei ka bus kaba don kumba 20 ngut eiei ki khynnah. La ong ba kane ka jingjia, hynñiew ngut ki khynnah ki la mynsaw jur bad la pynkit noh mar mar sha nongbah Guwahati ban ïoh ïa ka jingsumar ba kham kloi bad kham paka, katba kiba mynsaw malu mala la pynkit noh sha Byrnihat PHC. Tang hadien kane ka jingjia, ki pulit ka Byrnihat Police Outpost ki la leit mar mar sha katei ka jaka ban pynlong ka jingtohkit bad kem ruh ïa u driver ka trok uba la phet krad na katei ka jaka. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.